Ba pynïoh ïa ki khubor kiba man la ka sngi, wat klet ban subscribe ïa kane ka channel. Kane ki channel. Ka Interdong Football Tournament ba la pynïaid da ka Lumka Sport Club ka la poi sha kaba kut ha ka 23 tarik u Nohprah. Ha kaba u Bah Premson Makdoh, u kyrtong MLA 2023 na ka party HSPDP, u la wan ban pynhap pyrda ha kane ka sngi. Ha ka jingïadon lang Bah Sumar Langswer, u Political Secretary ka party HSPDP, u Rangbah Shnong, u President ka club, ki nongïalehkai bad ki paidbah nongshong shnong ka shnong Lumka. Kane ka tournament kaba la sdang naduh ka 15 tarik u Nohprah haduh ka 23 tarik u Nohprah. Ki nongïalehkai kiba kynthup ïa ki kynthei bad ki shynrang. Na ka liang ki shynrang ki don baroh khyndai tylli ki team kiba poi sha ka final bad ki long ka Tylli Lang bad ka Trai Madan. Ha kaba ka Tylli Lang ka la jop ar kol la shi kol ïa ka Trai Madan. Na ka liang ki kynthei pat ki don saw team ha kaba ka Tur Shaphrang ka la jop pyrshah ïa ka Ryntih Lang. La ïoh ruh ban sam ïa ki khusnam shimet, kata ka long top scorer u Khaw Kupar Sohtun, best player Shanduh Sohtun, best keeper Shooting Star Sohtun. Kaba pynlong na ka liang ka Sports Club kan dei ban long ka jingkyrkhu ïa ki babuin balang. Te kumba nga kwah ban ong kawei, ba haba ngi peit ïa ki players, ngi ïohi ki don shibun ki players kiba bit. La ki long ha ki kynthei, la ki long ha ki shynrang. Hynrei kawei pat kaba nga isynei ka long ba ka madan ka long kaba rit bad kaba duna shibun. Te haba ngi phai sha ki nongmihkhmat jong ngi kiba la leit da ki 10, 20 snem, kim don kiba phai khmat sha ki nongkyndong. Namar ki leh thma tang hangtai hapoh Madan Pansyiang. Hynrei ki players kiba bit ba bit ki mih na ki shnong kiba kyndong kyndong. Hynrei ngim lah pat ban pynpromote ïa ki ha ka rukom ba biang. Te nga kwah ban ong ïa phi, nga dap da ka jingkmen eh ïa u candidate jong ngi, i Bah Premson Makdoh, iba phai sha kine ki shnong kiba rit kiba rit, namar i ïohi ba ka talent ka don ha ki nongkyndong, ha ki jaka kiba kham kynjah na ka sor. Te kumta i noh synñiang na bynta kane ka tournament, namar i ong ba i kwah ban sei ïa ki khun samla ban mih shakhmat ban kyntiew ïa ki. Te ngi ruh ngi kwah ban ong ïa phi, ki longkmie ki longkpa, ki samla, ba lada ma phi phi ai ka jingkyrshan ka jong phi ïa u candidate jong ngi ha kane ka por kaban sa wan ka election 23, ngi na ka liang ka jong ngi ngin trei shitom kumno ban kyntiew ïa kane ka shnong, ïa kane ka thaiñ ka jong phi. Ngi donkam. Ka rangbah shnong kiba don ryngkat hangne, i president jong ka club, i Bah Sumar Swer ba don ryngkat bad ngi, Bah Tony Shylla, Bah Sanjay ba don ryngkat bad ngi baroh shi sngi, bad khamtam eh ïa ki paidbah jong ka shnong Lumka kiba la ïa wan ban ïa peit ïa kane ka football final kaba ka tnat bad kaba ïa shongkun bha. Te nga ai ka jingkhublei kaba kham kyrpang eh ïa baroh artylli ki team, kiba jop bad kiba rem, lada ki sa rem ma kane ruh ka jinglehkai jong phi ka long kaba itynnad bha. Te nga ai khublei ruh ïa ki seng, ïa ki kynrei bha kiba la lehkai mynne, la ngam pat poi ha ka por ruh, kiba la lehkai bha bad kiba la pyndep ïa ka jinglehkai ha ka por kaba biang. Te kum ban shu kren khyndiat mynta ka sngi mo, ka dei ka sngi kaba kmen, phi la long ïa kane kaba pynsah jingkynmaw ïa ka jingwan jong u Trai Kynrad jong ngi u Jisu Khrist sha kane ka sla pyrthei. Te ka long kaba sngewtynnat bha kata. Mynshuwa ha ka por ba nga don ha ki kam seng bhalang, nga la ïoh ban leit kum kine ki jait tournament ha kiwei kiwei ki shnong kiba organize na bynta ban ïalehkai, ban sah jingkynmaw, ban leh kmen, ba dei ka ïam leh kmen ha ki shnong bapher bapher. Te nga ai khublei ïa kane ka sport club kaba la lah ban organize kum kane ka jingïalehkai ban sah jingkynmaw ïa ka jingwan jong u Trai Kynrad jong ngi. Te hangne ngi don ruh, don mo ki samla kiba ïa wan ryngkat bad ngi lane ki rangbah kiba ïa wan ryngkat bad ngi na kiwei ki shnong ruh, nga ai khublei lang kyllum lang ïa phi baroh ba phi la ïa wan lang shangne hangne ban ïohsngew lane ban, ngi lah ban sei ki nongïalehkai kiba paw, ki kynthei bad ki shynrang ruh. Te kumba mynne nga ïohi ba i don iwei i rangbah iba la wan ryngkat bad ngi, ïa leit peit mo ba don ki players na ki kynthei kiba bit bit ban ïalehkai, kin sa select nangne ruh ban ïalehkai sha ka Shillong League ruh. Te ka long kaba sngewtynnat lada ki nongïalehkai lane kita ki khynnah samla jong kane ka shnong ki lehkai bha. Te la ki jop nongïalam ruh ka dei hi ka sap. Ka don ka jingjop bad ka don ka jingïalam. Ngi dei ban lehkai bad ngi dei ban pyrshang bad ba shisien ka sngi ngi sa poi sha ka thong. Te ha kane ka jingim ngam don shibun ki jingpyn ban kren, ngi sngewthuh.